megalayapost.news. Ka Confederation of Riboy People, Riboy Sabngi, Mentagasngi, Kalami Isyakmat Banpun Pao, Yakajing Sokya, Kabaday Nakajing Shakta, Kipad Ba, Ka Riboy Sabngi, Nakajing Libboarding Kabakaka, Habakaran Shikilat Patay Kubor, Ubaroning Sengkli, Ulong Bakum Kaseng, Kambanse, Banmi Shakmat, Halor Kinikijing E, Bayakandu, Kipad Ba, Nakajing Libboarding Bakaka, Hagatigatan, Riboy Sabngi, Bat Kanikijing Libboarding, Kalakta, Bahanadu Kikambang, Kikam Office, Kisamla Puli, Bat Habaro Kibanta, Bahakanikijung, Lahaban Penunkam, Dakaboarding, Electoring, Ulong Ru Bakaseng Kerpat ya ketenat MEECL bahkan pendep no kamklo ya kalain temai namairang baru deban pej baru ya kalain kabuan nanongpo namar kani ke jinglip boarding kelakta sisa ya kipai ba susu ulo ongru bau kerpat jur ya MLA ke jirang ru kumbau la simkia bani keren halor kiti kilain temai bau ni keren lem sa kesorkar ban pensted ya kekam baru bani keren sa ketenat MEECL nalor kata kaseng ke kerpat ya menteri ketenat boarding bau simkia lem halor kani ke jing e bayakendu kipai ba karib hoi semgi kani ke message na kaliang jong ka Confederation of Riboy People, Riboy Sabngi. Hadin bangila yo ya ka complain na kibapun kipad ba. Na kaliang jong ka Confederation of Riboy People, Riboy Sabngi hakabay day bat kaching lip kha jong kalay. Hoit kum bangitip bonsin dagbaburom mi kiwi ki parlo seng bhalang kiriu simet bat kiwi kila presyang ban kerpat sa government nakabenta kum na ban pinbha hakabay bat kalay. Dan roi ka kubor ka ba ngi yo haduk menta ka long ba ngi dap sisa da jing songsi ba ngi mla ban biang poi na kaliang jong Confederation of Riboy People ni pen pau ka jing songu ka ba crown yo local MLA ubal tristom na benta kini ki atli kilan dan roi kai ka ba pau haduk menta ka long ba hapadeng jing tristom jong MLA kadang ka jing du kha jong kalan ka jing kerpat ham ne long ba yelek at bala bakani kalan ka jongi kanong ka bakam speed kiliat marbuk kumba kapaw haduk menta minne idon sisa padang kajing jinjar jong kajing lip kha jong kalan kumba ngitip menta kumba pitip menta ka western riboy area ka jongi kadai ka area ka bala he nila yo ka civil subdivision but kumta ta ki office ki babun ki don ndri kumba kapaw haduk menta minne kalat kadai ka woi ka bangi don kam haduk kata ka ba pentut sikadai mar kata ka kop hi da ka wei jing mun kada karpat ya ka government kamtam ya minister in charge ha bede ba kalai ba in soba ban sim khialem na ka benta ka jing bhajong ka dong ka thai ngiu i sipun ki jing duna ka dong ka thai hindoi ka ba kongsan e menta ka long ka jing lip kha jong kalai ka Confederation of Riboy People hadin jong ka jing lap ya ka jing complain jong ki paiba ki ba bun balang kamen se banbu lengba ban pha lengba kan ka message ka government bakan som halem ban phai khamat khindiat bat ban khamle kerpang lem khindiat na ka benta kalai sha ka dong ka than western Riboy Sabngi ka jongi ngi kerpat ro da ka jing soret ban da ka akor ka borom i local MLA ka jongi nalor ba phishim khia ba pinang ya sim khia ba pinang ya tristom na ka benta ka jing bha ka jing roi jing par jong ka dong ka than ka jongi ngin yai trailang ngin yai support lang yifi nak benta kini ki atli gilan ki ba pila pendian ngitip ya kata jing sha nrei ka message hi ka ba kerpang galong ba pin sobha kat la kat yai ban kampen speed ni kini gilan kenang ba jing du kha jong galai sakani ka than kanum long kanum dia kha bat ka jing du nong jong ka dong ka than kanum long palak adu kata ngi so ban ai khublei ru kerpang ya ka office jong USDO ka jing kendo ka badang sian ga jongi ila kular benle ya ka badon kam bat ngi kimi lenti bakan long kumta megalayapost.news.